Ngiyo ke statement jong chief minister jing sha ngim kwa hiru ban react ye ki statement ki bakum gitu kumbang ong ye pi haka jing shisha kamdei ka kamram jong ka HYC ban let ban ya khi na ka banta ban penyo nong la ne ban penyo kam yo jam ki khun samla ki jong ni ka kamram ka di ka jong kinomi khmat ki jong ni ka kamram ka di ka jong chief minister jong ni kumu noi lam jong ka sarkar ban pentik na bagi khun samla ki jong ni ki dei ban yo kam hagini ki central government institute la ne hang nong nuru Dai namar bau chief minister jongi namar baki minister ki jongi ki nom ikhmat ki jongi kim shim ya kata ka kamram ban pentre kam hok ya kata kamram ka jongi ban si ban pelong ki HYC baka ban mi shakmat bat balai ka pelong ngi bangin let tu kasngi pot negrams ka dai namar bang yoi bagi bor penya joka negrams kim sngap ya ki jing dawa ki basyong nong rem ka jongi ni hap ban let ni hap ban yakhi ahmad jong ka office jong director Hoi ngiyo ka jing ong jong chief minister bangim lak ban pentut ya ka hospital dai ngatrai baru bayu ki bayu bat ki batep kitep bangi khamlet ban sei ki nongpang na po kamera bagi tiapang ban wan rak sabar dai ngilet ta ka jaka trikam go ba u director trikam ni ong ni u ba unwan sabar ngini kren namar bangi lathat ban kren hapo kami lada ngilathat ban kren hapo conference room go jong u namar ki jing kren ki syukut tang ki jing kren ban jendala dai bangimle kumtu ngimeki to kasni nginom yo hiru ya kajuba kabangi ngilabu ngilapan la chita yo tam shwa ka to kasni ti kani ka penti bakadon ka failure jong ka sarkar ka jongi ka peniru bakadon ka failure jong wat jong kino mi khmat ki jongi ki MP ki jongi ki balet ban mi khmat le si hapo haki yeng dor batawan jong ka ri India he bro koi bakimpet bakum kini ki kim dei banja jen lada ki noilam ki jongi hakapor bagani grams kawan hakapor bagani hu kawan kila don pa kita ki jingete kin don pa kita ki jing perkhat jingai bagi khun samla kin yo kam ngim don kam yangi ban mi syakman ban yaki ha kita ki jaka trikam lane kita ki jaka sumar ya ki patba nong shong shong ka jalan dai namar ba om sim lale ya kata kamban si yang iru mengi hapat ban sim ya kum kitu gilat gilengki nang ban petik na bagi kun samla ki jongi kin yo ya kata kalat kam ya kalat yo kam yo jam ba mdi na kata ru nang bengin la ban yada ya kani gejing wan kajing yo alat lani kajing pentrikam bakla wat ya ki rule ki kendon ki ba kini ki jaka trikam hapo kani gejela ka jongi to ka sorkar India kita ki trikam